Ka Sunray Secondary School nakaliang ki khena Shinrang bar ka Sinot Higher Secondary School nakaliang ki khena kinthai kila ra ikanam la do naga 32nd State Level Inter School Karate Tournament 2026 Pynlong daga All Meghalaya Karate Do Association lane ke AMKA kani ka limpung ile kai karate kala long hai ki lais ngi ka tana do ka arpulai hadu ka arp santrek unaitung arja arpunreo ha multi-purpose indoor sports hall jong ka sai STC Nehu Shillong ha ka jingi khun jingi khina Shinrang ka St Anthony's Higher Secondary School kalawan baar kat ba ha kalyang ki khina kinthai pat ka Sacred Heart Girls High Secondary School kala yo ek kerdan baar Bynta ka snem ka jingi Shim Bynta kalong ka bahe abha ha ka ba hadu shispa arpunret league school kilawan banye khun pat baro kinong Shim Bynta kidan plus pa arngut ki bakin thop ya south pa khatwei ngut ki Shinrang pat lice pa khnai phwei ngut ki kinthai Hagani ka sngi la samro iki khusnam shimet shekinong ile akai ki blapin I ki sapkar pangjong ki hagani ka limpung Ukongsan ha ka jingalang pinha perdai ka limpung ude uba Ivan Benson Dingdo Additional Superintendent of Police East Khasi Hills District kat ba usimbot Kongsan ude uba Alan Nyangti President ka West Giant District Karate Association Hashwa ka jinga khun ya ka limpung la ple pat ba do ba John F Kharshiyeng Co-Chairman ka Meghalaya State Planning Board but Working President ka Meghalaya State Olympic Association ha ka bala donlang ru General Secretary ka MSOA uba Faini L Pariat ringkat bat kinongket kam ka AMKA kinong hikai Skul ki kimeki kpa bat ki spangot ki khina ki pa Shim Bynta Three.
Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan.
ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pindon kam daki mar ba mudon ka sharp plus f menta kasni Lawan ra shapi ling ba ko